Kita dah kerja sungguh you Blei sini ke janmit ke pemerintah ke bangila ban wan ke yang ke jong fi. Bangiwan ban ai ke kubor ke bakmen ke kubor ke jong ke jingkerman ke jingem ke jong fi. Lesi don apning jong fi ke janmit ke pemerintah fi don apning ke jing syate syak khom ha ke bor ke jingpang ke bor ke jingdum ke bor ke jong ke jingsung si ke jingem ke jong fi. Dan apning jong fi ke miet ke pemerintah ke ba finang pe ke program fi don ke ke jingdo jingkerman ba don apning jong fi sngow bom ba himdan lat sudah ke mai fi sngow ba ke don ke jingyap ke bala ban pelat je fi. Mereka kuat benong fi ba barok kita ke jing lam ler ke jing syukor ke. Ban kuat benong fi ke janmit ke pemerintah ke kuat pen kan mau fi na ke tin ke jong Blei balai bangilong kumta. Kan mau bagi kun Israel kila don ha ke jinglong mraw do south spot lipos nam ha ke ri Egypt. South spot lipos nam kila long mraw hari Egypt. Bal kila syate kila syakom ha ke bor ke jong faro bar ha ke sorkar ke jong u faro ban kwa benong fi begila ling a ke mensim ke jong ki kwa ban lai ki kwa ke man yo ya kata ke jing lai lut henry south spot life of them ki syate ki syakom but hadin jong kata Blei la sayo Moses badiu Aaron bagi long kita ki nong yalam bad bau Blei kwa ban pelat ki yaki na kata ke jing long mraw ila ngi pej ha ke jaka u soitan ulong utaken ubate ukom gibril ute ukom yafi ulong ha kata dur ya ka bau faro ute ukom yaki kon Israel but nga kwa bro fi ke janmit ka ba mentagi kon Israel ke klemshim la long maraw sa ha ka ri Egypt kila yo ya ka jing pelat but nga kwa bro fi ha ke miet ka ba menta wat nom do jing kermen saus pa laibos nam la kom la te ki ya ka jing long maraw re shi klip mat utrai la pelat yaki na ka jing long maraw kum ju la dau saitan la te la kom ya ka jing em ka jong fi menta ka miet utrai un pelat je fi la fi la syate ka jingpang utrai un pelat je fi la fi syate ka ta ka jing syate ma ka jong ka jingem fi le gena gono fi myo jingker ku nga nget bo utrai ka miet ka bamta un pelat je fi bat ka don ka jingker men ha ka miet namar nam ta jong fi ki ying ke sam I bakan jat kan prano kam dan ka jing stu jing bot ka ying ka sam jong fi nga nget ha ka jan miet utrai un pelat je fi la dau syaitan la luti ya ka ta ka jingkot jingkia la luti ka spa ka pau la luti ka jing sup jing kemen ke jing ke jong fi ngidon ke jing kemen ke miet bau trai un pelat ya fi but an I jing kemen fi kalong bagi kon Israel da shisha kila lat na ke jing long mraw ke ai ka daw ba kila lat na ke jing long mraw ke ai ka daw ba kila lat na ke jing long mraw ken mau ba u faro u ulong u briu ba e donot u ba e rendang but u Blei la lek ban le shibun ki kamba le ki kam ki ba khla ula pha da ki khlam ki ba harukam kandai tli ki khlam ula pha henre upen e ke donot ke jong o henre ka khlam ka ba khandai ke de ka ta ka Blei ong ngan sa pha yo man sim jo ka jingyap ba u neu man sim jo ka jingyap unda penyap no ya baro kita ken ki bamdan ya ka snam bang kwa banong fi ke ni ka mit ka bam tau Blei shobun le ka tau da ai ya ka jing batai how Moses baro Aaron ong how tau benai bening kong how tau snam bening kong pada ka sngi ka ba shipo shim yo kun lang brat bat ri u hadu ka sngi ka ba khat sao bat ndap khat sao sngi ti tau lang brat ru de ben long uba janai uba ulong rang ru bala shisnem filaban shem ya katan Exodus kan long ba khat ar bat kumta hakabala janmit hakata ka sngi ka ba khat sao hakabala janmit ha po ka jing lang to pai ba fin pen yap ken yau tau kun lang brat bat habau tau kun lang brat ula yap fi shim ya ka snam jong u fin ta ken ha ki shaukat ki jing khang ge jong fi bat na kata ka khli jing khang ge jong fi bat ka ni ka snam kan longken ka bor ka banyada ya fi na kata ka jingyap bat u Blei ula ong ya taru ba uni kun lang brat ude ban long ru uta ken ka ba baro ki yo banya bam lang lada duna fila banya sam lang lada ratam fila ban ai no shiki we ru khnam ba ki we ru ken yo lang ken ya kata banya bam lang na kata ka do jong uta kun lang brat ba tin jong Blei ki thu ang ni ru Exodus kan nong ka ba khat ar ka de khot ka ba prag dong kin ya bam ru ya ka do ha kata ka mit ya ka balas ang ha ka ding bat ikpu ba klem tiat lem ba ri jur ba thang kin ya bam ya ka piwa de bam do im ya ka lem ni bala shet ya ka ha tin ke jong Blei ka ong ba ha fi bam ya ka do fim de ben shu bam bala shet ha re fi na sang ka ka ding fi ya bam ru pu klem tiat ba kum jo do jur ba thang u Blei do ai ta ke instruction kum nur ban bam ya ka ta ka do jong uta ulang brat ka kwa nong fi agan ke janmit ka bamenta hoi u Blei ka testament ka barim u ong wi kon Israel ban bam ban penyap do tau lang brat henrengi ema ka testament ka batmai haka ya haka juk ya ka ba ka ta ka ek baro lala pindap chudu lang brat henre dau Jesus Christ kan mau ya kani ba u kon lang brat jong Blei u de Jesus Christ u kon lang brat
jong Blei ya kaba la pen benar ken do Yohanes unong pen baptis wong if you pay Yohanes lo men kong de khat out pendai ko men ba Jesu wan sakawa Jordan ban yo e ka jing pen baptis Yohanes udah pen benar hang tu wong khakmi ukun lang berat jong Blei baba no wakit no e ka pop jong ka perthai Pagkada kata Yohanes ula itu bau Jesu de ukun lang berat jong Blei but kan mau ya kani bau Jesu kila kami ha ka sni ka ba shipo Shuaban long kata ka jing kawai jong kata ka niam jing lat. Kumau kata shua Jesu lai ba mi ka niam jing lat bikin ran ka ju ban hadin kan tau la le per get semani ban get semani nang tu kilawan gini shipai ban kami u. Kadi ka por juga jing kawai ya kata ka niam ka jing lat. Baru Jesu la long mau kan uta ulang berat ban peniap kan ha kata ka niam ka jing lat. Men shua gi peniap tu ulang berat ulong umrat henry menta kan Jesu wan daladi bakin yo ban penyap ya uken kum uta ulang berat ubalong khun jong Blei. But Jesu la kema ba shipo sngi bagum tala tenju uru ya u ba unlong uba janai. But kakin jong Blei ong ne ba la fi shimi uta ulang berat to khmi ba unlong ba janai ushindrang ba shisnam ong kakin ge jong Blei. But gum ta ba la kem yo Jesu kim shim la penyap no marmari u kida lek ban tenju yu kamot kida lek ban bishare u. Bala bishar Jesu nang kong hau Anas, hau thau jong Caiaphas, but apa kila lit ben bishar kom ta kata kemit, lai shem bau Jesu ulong ubah, dan pop yeru, dan kano ka dau bakin yo ban peniap yeu, but kom ta kila ra yeu show pilat, bau pilat apa tunjuk yeu Jesus Christ la bishar yeu, pilat shem bau Jesu dan kano ka pop, dan kano ka dau, haduk benda peniap no yeu, bakom tau ong la pa ki pa no, show Herod. Baru lapar show Herod ulah tunjuk kumjuk you, ulah bishar kumjuk, baru Herod ru i, bau Jesu dan kano ka pop au. Bagum ta lapar biang you Jesu show pilat, ban bishar biang you. Kum ta la tunjuk you, nakaway shakaway, nakaway briu shaway briu, nakaway ka bor, Baru habala tunjuk you kum ta la shem. Bau Jesu dan kano ka pop hau. Dan kano ka jing duna na ka jing bakla ka jing im ka jing. Wadu pilat habola ai ya kata ka ordar ban penyap no Jesu ru. Udah shim ya ka dabar udah sai ki kti ong dan benta ha ka jing yap jong baloi loi. Dan benta ka snam jong ka tau baloi loi ong ya kata ka kentien. Namar utip habala bishare Jesu shem ba ulong ubaloi loi. Dan kano ka jing thok bria. Dan kano ka jing duna ha ka jing im ka jong u ya ka ba un penyap ya o. Bangi isisha bau Jesu ulalong utau kun lang berat uba janai. Ulalong ukun lang berat uba janai bat ya kabala penyap ya uken. Hakamat utau pat lang. Syaban sep nok kesengi. Hakata ka janmit kan. Bala penyap ya u. Tek kum bala penyap yu kun lang berat umrat kum juru la le tek ya Jesus Christ kan. Bala penyap yu la kam ya u la tenjuk ya u la penyap ya u. Bat ke kwa badong ye fi kene ke janmit ka banta. Habang uni kun lang berat layap, kila shim ya kesenam kila tak agi syaukat ki jingkang ke jongki, bat kata ke jingkang ke bana jerong jongki, bat kumta sim jong ke jingyap lak bandrung kata ke yeng. Bagi kun Israel kila laj im, na kata ke jing penjat kita ke jing penyap. Henry ke yeng ke jongki Egypt, ke tin jong Blei ke tu ang ni kalau nong bakat ar pendai ke ong, teh ke basiteng senya, utrai ula syok yap yo bala kanan kong baro. Hake Egypt nado ubala kanan kong jong faro uba shong halor ka laka ket hado ubala kanan kong jong ka mraw ka ba ka ying bindi but yaki bala kanan kong jong ki mrat baro hake Egypt namar kim dan ya kata ka snam kum tau mensim juga jingyap wan ban shot yap yaki baro henry namar bagi Israel ki lata ya kata ka snam hake ta ki shaukat juga jingkang ke jongki Balki letak kum ta umensim jingyap habau UI ya kata senam la kan riak nang ta. Bar shimla pen sneu ye, la ban le ye, namar ka senam kalong ka jingya dai kata ka ying jong ki Israel. Ka kwa mlong fi ni ka janmit ka bamenta u Jesu udah ulang berat ubelayap nam ka pop jong ka perthai. Bar ka senam ka jong kalong ka badan bordo kata. Namar ka ni ka senam ka jong Jesus Christ kan. Ka bala sat yangi, ka bala pen khut yangi, ka tin ka jong Blei ka ong ba lagi pop jong fi ki saw nyan Isaiah kalong ban ningkong ka dekot kat pragong lagi pop jong fi ki saw nyan ki le par kat kayo lagi saw betul ro ken le kat unyu lang berat ka tin jong Blei ka ong ba ka snam ka jong Jesus Christ ka de ka ta ka bor ka de ka ta kan ka jingka ka ba khlan tam ya ka jing em ka jongi bat ka long ka ta ka dor ka ba Blei la thiet no ingi kan da ka dor ba ka snam ka jong wi Petros kal no man ningkong ka dekot kat prang kwa an pule ka ni ka por haba fitip ba om da ki ki ba sap kum ka rupa Lani kaksiar
bala siu spa ya fi na kata ka jinglong jing im bathala jong fi ya ka bala IT pateng la pateng na kikpa henry da ka snam ba kodor kum ka jong kun lang brot ba klem pop bat ba klem tho bria ka jong u Jesus Christ ken ka tin ka jong blai ki athu hang ni bala siu doringi bala siu spa ingi nak kata ka jinglong jing im bathala ka jongi mut nak kata ka jinglong ha kata ka jinglong mraw ha ka pop la siu spa ingi na taka jinglong bathala ga jongi la siu spa ingi na taka jing shate shakum na taka bor jong ga jingdum la pelat ingi ngang taken la siu spa ingi ken da ka snam ka bakodor ka jong kun lang brot ba klem pop ba klem tho bria ka jong u Jesus Christ ken ong ga tin ka jong blai ken mau ya ken ka wei ba Jesus la dep siu dor nam taka jing im ga jong fi u Jesus u la dep siu dor ken nam taka jing im ga jong fi ma u la long tau lang kenya ba tin jong blai ki yasu ba ma u la sha kenya ha ga jaka jong tau lang brot ba ma u ba tang ka jing kenya ka ba shi sin ka jong o kan ka la byang ken om dan kam shu bangin yo ida ka jing kenya ka tin ka jong blai lang i pet ken hebrew ka nom shi po de khat khat wei ong ti shi sha u leng do ba ro u yang halaga sngi u da shakri ba u da aingu bun sin ki jing kenya ki ju ki bam la lano ro ban kit no ya ki pop henry uni haba ulala aingo tangka wei ka jingknya namar ka pop junam ula shonga khli kamanu blai nado menta uda khmi lenti tat anda unyo bu yagi nongshun jong u ka jingyo kjat haki kjat jong u kan ma ya kan ka jing pendap ka jong u Jesus Christ ka dei ka ta ken ya ka baula bu yo nongshun ki slajat ola yu kjat ken ya u la long ka jingyo kjat ken haki kjat jong u ba ka dei ka tai ka bau Jesus la ai ken ka boru yang i wei pu wei banget ken dei hang ta ka bau Jesus ong haki banget ngal ai ka bor ba fin be no ik soi fin kran ni tlik ke batmai fin ra no ik sen la fi di keno keno peniap kata kanom pen sneer yo fi ken fin bo ik ti ke bapang ba kita ken khia ba ka tin ka jong play ka ong Lucas no mi sipo do khot khat kendai ka ong gum ta ken bangal ai fi ka bor ba fin yo ro lor ke sen ke nyal tam ke bor ke jingdom haki bor jom baman bam dan ke ek ero ka bala ban pen sneer yo fi ken Kating jong blai kong malaki lonong ka basau ka ka balai kong ba fin yo rot yo soitan ki slajat jong fi ba unlong ka depai ka ki slajat ki jong fi nadu ka tasmen ka brim ka lai thu lupai ka ta ka sam ka ba khnai we ka khat lai kong fin yo rot ki sing but ki sen but ki sing samla but ki sen fin yo rot ki chat jong fi kan ka de ke bor ka ba blai ai hangi namar ba ula ai ya ka ta ka bor leng ba kon jong Jesus Christ But the crowd feel that if you don't get snam get jong try, but something not nigga long. But anda about on mun sim get jing up like shot yap ki Egypt rock away. Kala pinjam knap yo paro hado bo on kill not na gari. But on dangata Henry ka ba kam something not kalong. Anda ba kila like maraw nang ta. Faro la ship tiang hado kata kataw on balada ki dan kini ki breu sa ka ka ba snew kan ja. Kan mau ya kani. Ba ka jing le ka jong try. Kapelai meraw yang ni. Kan mau ya kena kawai ru. Ba ki ongkum ne ba lala fi bam ya kata kadoru. Pihak ban bam ru ya kada ka basyus ang. Mendai ka basyu shet la ne basyu pon la ne ba kumno. Pihak ban ang ya ka hagading. Kan mau ya kena kawai ka jing shisha. Ba bala sanar pna yu jisu. Halor ka ding pna. Kaktin jom blai ke tho bau jisu la kit no kenya kata ka pop jonga ba jong fi la ngi puli ar koren nong ka ba san ka khot ba ar pui ke tho ya ni ka ongkum ni kaktin ke jong blai namar uta bam shim la tip ya ka pop ula penlong ka pop na ka menta jongi knang ba on penlong yangi ka hok u blai ha u kaktin ke jong blai ke tho sha hang ni namar ya uta bam shim la tip ya ka pop ula penlong ka pop na ka menta jongi knang ba on penlong yangi ka hok u blai ha u U Jisu bam tip ya kapop menela ong bala tunjuk yu umdan kanu kapop umdan ke kanu ke jingduna ke jingem ke jong kamdan kanu ke kam snew ka baula le la tunjuk yu do pilat la tunjuk do anas la tunjuk yu gen do herod mishim la shim kanu kapop but u Jisu u dei uta u kon lang brot u bajanai u bamdan ya kanu kapop henry namar jonga ba jongfi la penlong yu kapop na ka benta jongi kanang ba on penlongi ka hok ho bleken Habau Jisu yak balo ka ding pna uba no ka pop kumbolo ong yonis kun lang brot jong ublei bakit no ka pop jong ka pertai ublei kun lang brot bom dan kano ka pop ubom dan kano ka jingduna ken ula ba no ka pop jong abat jong fi haladi ken ula shim no ubakit no ka pop jong fi haladi ken but anda ula shim ka pop haladi ka jing bitar ka jong ublei ka lawan halor jong o
Fitip nam ba Blei U bitar ya ka pop. Blei U da bitar ya ka pop la dangi pet ya ka tin ka jong Blei nado menengkong. Men ba Lucifer ulale persyak ya Blei, ulale pop ya Blei udah ploding, udah kemding, mana ka jing bitar jong kalong ka ba plok kum ka ding, maru kemna ba Blei jungi udah Blei kan ulong ka ding ka ba bamdo. Ulong ka ding ka ba bamdo ka kin jong Blei ka ong ya kata. Ba kwa ba fi ba Blei ushun yap ya ka pop. But how yo ba Jesus ukit lo ya kata ka pop jong ka percaya baro, utan lo ka percaya baro, shim lo ka pop jong ka percaya baro haladi, ba ka pop jong ka percaya baro kalong hau. Ka jing bitar ka jong Blei kalong halor jong But how ka jing bitar ka jong Blei kalong halor jong La tangi la sangi ko la sangken ya kata ka do. Dahil nang tayo ong ba la fi bami utaw ko lang brot da sang ya ka. Kaba kren ru ba Blei U pet yu Jesus Christ. Ka jing bitar ka jong baro kalawan hau Jesus Christ. Ka jing bitar ka jong Blei ba kata ka jing bitar ka ba ploding. Namar ka pop kalawan hau Jesus Christ. Dahil nang tayo Jesus Christ uong gini kikitin ali lamas sabak tani. Blei jonga Blei malai no nga. Usngaw ba what Blei U la no eu. Blei namar ba ula shim ya kata ka pop jong ka pertay maru Blei U mlaban pet ya ka pop. Blei U isi ya ka pop. Baka jing bitar ka jong Blei kalalong kanya ka jing ka jong Kay ka pop. Jisu tip ya ka kay. Rey kata ka pop kanya ka day jong ba jong fi kanya. Bada kwa ba nong ifi. Namar ka pop ngi lalong kanya kita ki mraw ka jong soitan late lakom ba dehang ta kanya bala pensitom dehang ta kanya bala le don bor soitan wan ra ki jing pang wan ra ki jing crow wan ra ki jing kerdo wan ra ki jing huri hura wan ra ki jing yapat wan ra ki jing bitar wan ra ki jing susi dan pring jong fi ki pet ini program ni ka janmit namar soitan ula luti lut ya kata ka jing kwat jing kya jong fi film nang ban yo thia damiet dan ni ula luti ka spa ka po jong fi ula le don bor ute uko mi ka kamai ka ji ki jong fi film nang ban yo thia yo dem fi da ka ram ka sha but hadu ka ne khlem at man ta feeling ka man sim ka jong fi snow ko ma shate shakom ha ka bor jong ka jingdum ba kwa banong fi ka janmit soitan la daw la le don bor fi kum ta fi dan kam ya ka snam ka jong jisu kum no ba ka ta snam jong jisu kan trai kam ka jing ka jong fi ka dan kam tang ni ka wei ba fin priang yo jisu ka jing ka jong fi le si fil along kristan bun snam henrei fin pat sung thu ka bor jong jisu fin pat sung thu ka bor jong ka snam ka jong jisu Lada fila pediang si sayu try daga donut ke jong fi. Haga ni gamiet nga ong fi. Finyo mat ke jing pelat. Haga ni gamiet lada fi myo ke jing suk. Finyo pediang ke jing suk ka batmai ke jing im jong fi. Lada fi sngom bu sha te sha kum ta ke jing im jong fi ke jing shap ting haga jing ki man sim. Lane ka ta ka jing long ke ka bam sung tu so tao ke jing im jong fi. Ka ni ke long ka miet ya ka bo try un lam ya ke jing pelat. Na ka ta ka jing sha kum ka bod ke jing dum. Bal kum bo try lo pelat ya ki Israel na ke kti jong ki Egypt un pelat ya fi ro ka ni ka miet ke na ka kti jong baman. Ba kwa ba fi bau Jisu ula penlong yo soitan penlong ka jing yo kchat ken ha kchat jong u bat un penlong ya kata kumju ken na ka benta jong fi fila bat shim yo soitan na da fila pediang yo drive yo diang ka bor fi shim yo soitan ki kchat jong fi kerdam yo ba ka bor ken yo soitan kana mla sho banet don bor ka jing jo kan ma ya kan ye bau Jisu ula dap thiet ifi da ka dor ba ka snam ka jong u ula thiet ye fi u soitan si sin bala thiet u soitan dan hak shu alor jong fi la daw la luti ke la daw shimi ke la ki kon jong fi la se la pen kre ke kot nri ki kim la ban kiu ki feel chi feel pila plut san nam tan chuki pila plut ka spa ka fo pila invest la jingi en rei I ko kim position no ka de ka bon soitan ka baluti to ke jing start na to ki kon ki jong fi ka de ka bor jong jing dom ka ba te ka ba kom ke ba pen long mraw ki en kwa no fi ke ne ke jan mit ka bam ta la don na pring jong fi bi sha te ka drugs bi sha te ka kia na ka aurea ha ka ne ka jing kwa brai chuki khamat ki jing kwa brai jo ka do kwa brai bet ba kwa no fi la da don ni kum kita kan ka miet ka don ke jing pelat ya fi kan la fi strang ke jing pelat ka ba shisha fi don ro ke jing sarong ke jing sarong thala bu shu sungo sarong thala ke jong ke perthai soitan ude bo sarong bat open sungo sarong ru ya fi ran kwa no fi ne ke jan miet la fi don kum ka taro nget aga ne ka miet utraun ai fi ya ka jing pelat bat la da fi la don ke jing aga jing eng jong fi la da fi don ka jing le jo ka jing eng jong fi ka ne ka miet ka long ka miet ken jong ka jing pelat asnul tenat hang ni ban puli ka ktin ka jong Blei ba hadin baklawan kata ka cingyap u faro ka donut jong kala jem bat ka donut jong kan kala kala bud khilet mi no na negeri Egypt ula pelat mraw ya ki Israel lo te lo kom ki saus palai pus nam re khilet mat ki mi no na negeri bat haba kila mi na kata geri ka ktin jong Blei ki thu ba smol tenat hang ni kalong ba ka ktin jong Blei ki thu exodus no ba khatar ka de khat
kabalai pesan gong ki kon Israel ki lele kat ba kum ka tino Moses bar ki le apan na ki Egypt ye ki jingdang rupa ye ki jingdang ser bar ye ki Jacob jain semde tiu try ula ai do pai ba ye ki jing snob ha khmat ki Egypt ba kum ta ki la ai haki kat ba ki la pan ki Egypt kini ki berispa ki Israel kini ki mraw henry ha khlepmat ya ka bala pelak ya ki namar kata kesnam ki yo ya ka bar wat ban lek pan ru ya kata ka baki kimdan ka lek pan nagi Egypt ya ki jingdang rupa ya ki jingdang ser ya ki Jacob jansem ka lek pan ya ka nong ngejongki ya ka baki ki la trei sau spa life hosnem para baki la pan ndai nang kata ngangit baki la pan wat ya ka sut ru ya ki jing trei ki jongki kwa bro pi ha shimet kila yo ya kata ka jing siu bro ha kata ka shimet usoitan lani utau uparo ha on pen pilot ya kata ka jing trei ki jongki ya ka ba ula luti boro shikata na kwa bro pi ka mit ka mamta la fi yo Jesus Christ ka jing em ka jongfi kan ma bo Jesus la dep siu fi da ka dor ba ka snam ula dep thiet ya fi ba mdan ka ka bo soitan ula on pen ak ka mit usoitan umla shon pen usoitan umla shon le don bor lor ka jing em ka jongfi na mar la thiet ya fi la dep siu dor fi ba fi dan ka hot ban pan ya ka bo soitan luti na fi la da ula luti fi ka jing suk jing kemen ang soitan na ka mit mahaban return mahaban pen pai ya ka man melatu nga bat tin jo blai ki tu hang ni ba ki Egypt kila pen fai ki Egypt kila ai ka jingdang rupa ki jingdang ser ba kita ki jing ko jansem baru try ula ai how to pai ba ya ka jing sngo ba khmat ki Egypt ki hap sham sngo ba ban ai da ka man sim sngo ba namar ba ki mla shu ban bat namar la da ki bat sa ka ka ba kham sniu kan jahalor jongki man kwa banong ifila da fi don baru try soitan u haban sonondar khmat jongfi namar fila sonondar le khmat jong try la fila sonondar le khmat jong try uksu haban sonondar khmat jongfi man kwa banong ifi gani ka mit ka mamta ka don ka bor kan ka bangan kren gani ka message ka don ka bor kan ha fi nga kwa fin yo gani ka jinget ha gani ka mit ka mamta ba fin pediang yu Jesus da ka download ka jongfi fin pediang yu Jesus da ka man sim ka ba shisha ka jongfi bara pediang ka bor ka snam ka trei kam ka yeng ka jongfi ka bor ka snam ka trei kam ka jim ka jongfi ka bor ka snam ka yakani ka met ka na plat ka na le ka kamba ka jim ka jongfi bara kwa ba no fi ka ni ka met la da fi la leng ka jim ka jongfi ka ne gen ka long ka met jong ka jing plat ka ne ka long ka met jong ka jing kerku ka ne ka long ka met ken jong ka jing ban khia na kam ta jongfi ban kwa ba no fi Jesus la da ailut ka ba hatam ta jongfi ya fi la thao do Jesus la pen long fi do Jesus bala thiet ya fi ka dorba ka nam ke jong Jesus dan mano bala ban kam try fi usoitan umla ban le don bor shu lor ke jing im jong fi la da fi don ni ka ba kum ka ta fi sngo sha te sha kum fi sha le don bor kum ki Israel ki sha te au faro ke ni ka mit ka mit jong ke jing plai na ka ban ta jong fi nga kwa ban dwai na ta jong fi ke ni ka mit ka kwa vin yo sha ya ka bor ke jong try ba nga ngai ba vin yo pat ya ka jing lai loi ken bo man sim jong blai wan ha ke jing im ke jong fi ba bo man sim jong blai wan tip nam la fi lai na ke jing lai loi man sim jong Blei wan kai man trei kam ha ka jing jong fi yo ta ka jing lai loi ka ba shisha ba bo dan man sim jong Blei ong ka tin jong Blei hang ta ka dan ka jing lai loi ba ka kwa vin pediang yu Jesus Christ ba pediang ro man sim ko ya ka ni ka mit ta dan sibun ki Kristan kim padi pediang yu man sim ko nga kwa ban ong e ka ni ka jan mit ka man ta mar ka long ka jing kular ong muyanes ong ba Jesus un pen baptis utap wan na din junga un pen baptis fi da man sim ko ba da ka ding fi don kam ya ka ta kan la film dan ya ka ta la Shillong Kristan kam dan jimen to ya fi kan ndai to ai be fin long kita ki bang nget ken how Jesus Christ ya ka ka bola dep an le na kam ta ka jing im ka jong fi film dan kam shu ban khuslai film dan kam shu ban sngut lot bor soi tan ri bo thok u de bo shukor u ong be fi u pi ba pat long e u pi be bat lot bor u pi pat la ba tin jong Blei u pi be nong pok bakraw wa shibun kita ki daw ba fi sngu dei ru teng teng ya kata pimpat long bi katu de dang kam jong pastor o ban doi ki pang de dang kam jong pastor na kam jong tang kita ki bala jiet ko am no fi bo trau jiet ru ya baro u trau jiet ru ya baro ya kita ki banget ak teng jong si sin fi la nget u jiet fi penan kam fi na ka ban ta kin ki jing shakri u jisu wang ki sandan jong ki le chika prothai ban yalap ya gospel u jiet ki sandan ki ne ki nong bot ki jong jisu la da fi la dei si ki nong bot ki jong jisu ula ai ya kata ka bor ban yalap ya gospel bam dei tang ma yalap ya gospel han re ban pen pau ru ya ka bor juga gospel kan ha kita ki bapang ki shitam kan ma gini ki sandan jong try per terus betu way para ile ya po ka temple bara ba ki la ya ka ka temple dan tu ba krong wong ai pisai nga en re sandan jong try ki ong ba ka ser ka rupang em dan en re ka kerteng ka jong jisu yang baria ba ki la ya bo ta ba ko la ya bo le cheka temple bo le ki man mani try ka ba long fi
kadang ke bor ke teng ke jong Jisu la da filap pediang yo ini dua ini ke janmit ke pemerintah la da filap pang ini hukum yo syaitan pediang siu telah yang ke miet komunong penem pediang sisa yo wanam em su ka pop dan ni ke jing thang fin lat na ka pop dan ki bri ke snobang ban shong ka pop hoi ka pop ka saat ka pop ndekan ma ba ka pop kan sa khlut lom tu jakot ha bala abu ka la thap itu jakot ya pok ka pok ka dabor thang ka ding o ka de nang kong ka ka dai tha ka peja ka ka re kata ka ka nang sa barawa nang sa ti jakot nang subang inang subang hadu bandat senam ka ka ita jakoi isu ingkong no hi isu long boil isa peniap hai tai kwap no fi ni ka janmit mta ka pop ka de kata wanam snobang ban shong ha ka pop namar lesi ka long cool ma bi le pop sung long cool na kwap no fi kata kadon ka jingma namar kadon ka ding ka bathangi kana po stangkat no kan sakham saat ba stangkat no fin sai ingkong fin sa sha cook fin sa sha shit how thou kill but fin sa ingkong hang ta kai kwa bano fi ka ni ka janmi ka mtawa nam sungobang ban chong ha ka pop mi no ni ka pop khat ba ka por ka dang don utrau la play ka jingkhang ka ni ka miet fi dan ka bendi jong ka pop ong la play ka bendi jong ka pop mi na ka pop la fi dan kwa ban chong am lei tong kan sami yo ba ka ni ka jingkhang ka khang beng sa si sien yo bom dan nong play show la fi dei koi di jong ka pop khat ba ka dang play ka ta ka jingkhang jong kata ka bendi mi no kloi kan Jisu play ka bendi ka ka miet ka mamtai ka jingkhang jong ka bendi play ka miet ya ka ba filak ban mi kan naka mi no stat ro mare no joy mi no naka pop wan ka jing lai loi ka ba shisha wanom subang ban shong sa ka bendi yo ba fi sha shat ka la yo ba fi sha shat kan sha kata ka ding ka ba pam julep show ngangit ha ka janmi ka bam tau try Ukraine fi ngangit try Nongthymmai ke jing ke jong fi pediang yu Jisu ke ni ka miet ka bumta thrang ban mi no na ka pop ban yo yu Jesus Christ kom nong penem la an bot na din jungai ni ke jing duai ong try Jisu na pediang me kom nong penem jonga try nga kwa ban mi no ni ka pop ban nga ngai try me pen eminga na ru ke ni ka miet ka bumta ma bi ki pop jonga try pelong yau jing thau ba Nongthymmai sat nga ka snam jong me Jisu nga kwa ban light no de shisha na gani jing sha te sha khom na ka bor jong jing dum Jisu ngan buat ye me na do man ta sngi ngan shakri ye me try hadu ka bakot ka sngi ka jing em ka jonga tho e ka kerteng jonga ka kitab jong jing em banga pediang ye me kom unong pen em sngungu ye me try ba mela pelat yanga ha kerteng jong Jisu amen ai try pelat ye fi na gani ka miet ngine dwai lang gani ka miet ka mentah la fi dana ka yeng ke jong fi banom ko bumi ke shintur ke jong fi haba ki Israel ki leit ban pan ya kata ka jingdeng rupa ke jingdeng siar bagi Jacob jan sem ndei shu leit ban shu ko bumi ke shintur ban yang khmat ju Egypt ki da ange ke shintur ke jong ki ban pan jong ahengi ya ke jingdeng rupa ya ke jingdeng siar ahengi ya kata ka Jacob jan sem bat haba ki la kran ki Egypt ki haban pan pai na kwa ka ni ka miet ke bamenta ba pin kran ye ni ka bor jong ke jingdum ka bala bat ye fi kabala luti fi kabala te la khom ye fi kabala khanglat fi boro shikata kadi ka borjing dom ka ba khanglat fi kong kani ka janmi kam ta fi lakwa e ka kam redo menta fi pat yo kam fi sngo khuslai ba kum ga samla re kwa abnong fi kani ka janmi ka menta ude soitan hu bala bat re hagni ka mit ka menta kren ba soitan ha on ban pai ye ka e ka bolo luti na fi ngine doai kani ka janmi ka menta la do soitan la khang e ka kpo jong fi ru kong ban yo khon yo khti re kani ka mit ka menta pan ye ki khon ki khti kan ba nga nge hagni ka mit ka long ka mit jong jing plai la fi ka yin ka sem jong fi ka rom karam ki khon jong fi ki huri hura ka kwa abnong fi ka dei bo soitan lo luti but kren hagni ka mit bo soitan ha on ban pai ki khon ki jong fi shakata ka jaka ka badei on ban pai no ki khon ki jong fi shaka jing penem ka jong try but ka e ka bolo luti hagni ka mit ha ban siu kan da ka shis pa sha ngine doai kani ka janmi mta firo ni yang duai nganang ni ngan duai ba la fidan ka jimpang ji stom ro duai ba nget ba soitan pun pai pa de ka jingko jingkia u jisu lor ka ding pna ul de yap nam ta jong fi ba da ka jing jam snam jong ul pen kia e fi la soitan dang luti na ka ta pa na ka de ka miet finyo ya ka ta ka jing pen kia finyo ya ka jing pelai finyo kan ya ka e ka ba la luti no na fi ngine duai kani ka janmi ka bamta try ni ka pon nga aingo eme ko try mar ka don ka bor ka snam ka jom ka ni ka jaka ko try ka bor ka snam ka jom ka try ka long ka ta ka dor ka ma la siu no am ta jongi ba soitan
mem dan hak ban tu ye shu nangi Syaitan mem dan hak ye shu ban luti ye nangi Syaitan mem dan hak shu ban te ban khom kan ma hak man pan phai no ye jing kwat jing khia na kam dan ni khon ki jong me o ma hak man pan phai no ye ta ka jing kar khu na ka na ta ki ni khon ki jong Jesus na ma la thiet ki ka dor ba ka snam na de siu dor nang shedong ma Syaitan mem dan hak shu alor jong ki ma hak man phai no ye jing su ka jing kemen ma hak man pan phai no ye ga mam la luti ha ka ne khlemat ha ka gteng ke jong Jesus ngadi yo right ka bor ke jong me ngada pen jot pen prai ta ki jing trai ki jong me ba mem dan hak shu na do ne khlemat ka bam ta ta ko mem dan bar shu na do ne ka miet kan ka ka yeng ka bala do ye ka jing su ka jing kemen nga kran mem pelat no ya ka ta ka jing kemen ha ka ne yeng na mela luti ka jing kemen ma hak man phai no ya ka jing kemen ke jong trai ha ka ne ka miet ka bam ta ke chi sungi ai ngo ime ko trai mel dap ai ne ka jing kemen ke jong me ha ka ne ka yeng roi Syaitan lawan man luti pen jot roi trai ne ka miet nga ai ngo ko trai o ka jing jap sam me ka bor ka chom me ko trai ka snam ko mela siu trai hoi ko kena ka pelong hak ingi ko trai ban yo ya ka e ka mela ai nam ta jongi ngi ai ngo ko trai ka mela pen im ko trai hallelujah kini ki khon ka bela sakma o ki wan pai pat show trai ka ni ka miet o ka ni ka yeng ka bela jot ka bela sakma ka ni ka yeng ka bela jot ka bela pai ka pra kan wan biang sha ka dur ko trai ka ba me mela pen wan dur ki ko trai ha ka jing itnat ka jong me hallelujah ka ta ka jing dap ram dap sha ka trai ka financial crisis de Syaitan bela luti ka ta ki ke baro me ha mon pen pai pat i ka e ka mon luti ha ka shis pa sha rengkat ba ka sut ha ka gerteng ka jong Jesus nga ai ngo trai me ka ni ka por mar ka ni ka snam ko jong me ko trai ka ba ngio e ka hak ko trai ban yo diang pa dia ka e ko trai ka mela ai hangi mdan ka e ka bala ban luti mdan ka e ka bala ban tu hani ka mi trai nga dwai ka ni ka mi pen dap ri ni ki khon ki jong me o do wan sim ba ko jong me kin yo mat ka jing lai lo ya ka jing ka jong ki na mar ka ta ka jing lai lo ko trai o ka wan shisha ko trai ha ba ka don ka ta ka jing pen sle o man sim jong me ka jing pen sle ka jong man sim jong me ko trai ka pen jot no e ka ling khor jong bam man baro o hallelujah ka tin ka jong me ka ong ko trai ba me wen ko trai ta ka ling khor baro na ka rendang me wen ko trai ta ka jingket baro na ka terpeng ma ka ni ka miet nga kran na ka jing lai lo ha ka ni ka yeng ni ki khon ki jong me hallelujah ki ba pang ki yo khia ki ba shitom ki yo ki jing plai trai ki ba shat te shat ko me ka bor jo ka drugs ka bor ki auria ka bor ko trai jo ka jing di kian ki ta ki jing bam ko trai ki bam tai ka men ki ni ki bor ko trai ki thok shukor ka bor ka jing dong ka bor ka tu ka thiam baro nga pen kot ki ha ka teng ka jong Jesus ka ni ka miet hallelujah nga kran ka jing lo jing pen khia jo me trai ba ngai ki ni ka miet ko long ka miet jo ka jing pen thmai trai me ka ko trai me pen khia me polite ko trai ndan ni ki khon ki jong me ha ka teng ka jong Jesus nga dwai amen amen ngai ni ka miet trai la ka ku ye fi ngai wala yo diang ka bor ka jong trai ba ka mau Syaitan ro na ki jat jong fi you right be you ka mau Syaitan di nong tu ba tin ju blai ka ong no tu wan om tam mun yo tu ne ben pen jot ben pen yap de ne ka miet dan hok shu na fi wan tu na fi ba ka e ka mau shwabun tu ra ba khat arsin la da wi e ka snam ka jong Jesus ka jing em ka jong fi em ha ka jing ka snam ka jong trai em ka presence ka jong trai wan nom le pop shu na ne ka miet man ta em ka jing em ka ba thmai wan nom ya shu ka prothai wan nom i bang shu ka prothai i bang hau trai i bang ha ki e ka ba trai udan ke men le anta ju fi ma wan ka prothai ka long ka ba ya ja no ang ka tin ka jong blai ka mot kan kut no wan nom invest ki e ka ba kut no jong ka prothai ngai la da fi deu businessman was start fi nom invest ki e ha ka business ka ba fit ba kan do na re fin invest ka ta ka business kan ka ba yai ne shabam chikut kan ba ngai ka mi kam ta invest la de ha trai ba ka ba no fi ba la da fi invest ya ka ying se fish na ya ka ying ha ka ni ka jaka fin shong ha ka ni ka jaka la fi invest le se po Delhi fin shong ha Delhi ya ka ying ka bishna ha Delhi ba kwa ba no fi invest la de kan ha ka ta ka jaka kan ka bolong ha beneng ba la fi invest la de ha ka ni ka khno kan do kan kut no and re invest la de ha ki ek ba kan jabneng ba la fi invest ki ek ba kan jabneng ka ta kan fin sa ang ta sha bom jekut pa nga kwa no fi nom pe chu ka per thai nom pe chu ki ek jangka bet tang si ke bakin zaman sim ki ke ken chaka ka bo trau shong pakata ken ke long ka badan kam e fi wanom invest ke ka badu na na ke bo lang pam chukut ublain ka khu ye fi pulut por pli ke tien jo blai pulut por ban duai ba fin let ru sha ka ta ka just seng ka ba dan si shai ka mun sim ba khoi ba dan ka jimpan ki let chi ka jing seng ka ba ban a shai ka ji kai na ka ban ta fin yo ye ka jing tai ken ya ka ban sim ka jong fi ba fin yo pdiang yo mun sim fin yo pdiang ken ya ka jing a ka jong trai fi la ban chakri yo trai ha ka ta ka jing dap kar hai ken ngai utran ka khu ye fi ngai utran le ki kamba ka jing em ka jong fi long ba khlan yo trai ba to ai ublain ka khu ka jing em jo fi pleshi bon amen ngai sing do para ka por